Mynta ngin ïa peit ïa ki program ïalehkai kiban ïalehkai mynta ka sngi. Ka jingïalehkai ICC Champion Trophy ha ka por 2:30 nohphai sngi, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Afghanistan pyrshah ïa ka South Africa. Ha ka jingïalehkai Women Premier League ha ka por 7:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka RCB pyrshah ïa ka Mumbai Indians. Ha ka jingïalehkai Indian Super League ha ka por 7:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka North East United pyrshah ïa ka Bengaluru. Ha ka jingïalehkai Saudi Pro League ha ka por 7:50 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Damac pyrshah ïa ka kynhun ïalehkai u Firmino ka Al Ahli Saudi. Ha ka por 8:40 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka kynhun ïalehkai jong u Aubameyang ka Al Qadsiah pyrshah ïa ka Al Akhdoud. Bad ha ka por 10:30 PM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka kynhun ïalehkai u Ronaldo ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Ettifaq. Ha ka jingïalehkai Ligue 1 ha ka por 1 baje 15 AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Rennes pyrshah ïa ka Reims. Ha ka jingïalehkai Bundesliga ha ka por 1 baje AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Freiburg pyrshah ïa ka Werder. Ha ka jingïalehkai Serie A ha ka por 1 baje 15 AM, ka long hapdeng ka Lecce pyrshah ïa ka Udinese. Ha ka jingïalehkai La Liga ha ka por 1 baje shiteng AM, ka long hapdeng ka Celta Vigo pyrshah ïa ka Osasuna. Bad ha ka jingïalehkai Premier League ha ka por 1 baje shiteng AM, ka jingïalehkai ka long hapdeng ka Leicester City pyrshah ïa ka Brentford.